Ka kanhun anti-narcotic task force ni kesengi kalau yo ban kurup ya u heroin bat u crystal methamphetamine papalat 10 kilo kiba shongdor hadu sanpuai poin khatlai klur ha gajing talasi kali ha is Giant Hills district kani gajing yo kurup kadai ru kaba he tam jong ke ANTF kaba pensyong nongrim nakador jong kini gajing di penbuai ki pulit ANTF harkat gajing jailang bat ki waipat ki pulit kelapen yang ya katata sumo kabadon your registration number MZ not IWM pra nriu arsan kabasyong arnut ki briu bat unongnya nakawai ka kentei kabadon hakakali la yo kurup hadu khat khandai tali senduk sabon plastik bathep ya usuba heroin bakya kamba arspa lai 0.9 gram kala yo kurubru ya ka trolley bag rong blue ka badai jong wei pat ubreu uba shong ha ka wei ka kali bad yo kurup ya methamphetamine uba khia ba shipho pon shispa sau pusan kilo ha ka jing bishar la subab gini ka breu ki dei jong ka kanun chalan drok na ka wei ka jela sha ka wei pat ya gani la yatu na ka kerwo jong assistant inspector general of police ka ANTF ka register ya ka case halor ki kandon ka NDPS bat ke jeng tohkit ekini ki breu kala ya chakmat